liang jong ka H&M Anti Influx Operation Cell, lyngba jong nga u Secretary Bah Nelson Kharbani. Nga kwah pynshai khyndiat kumba ngi la tip bad ki paidbah ki la tip lyngba ki lad pathai khubor ba ka H&M Anti Influx Operation Cell nga lah ban ong ba ka don ka case bad katei ka mar bahok. Naduh u snem 2019, haba ka H&M ka leit khang ïa katei ka jaka leit bar jong katei ka shopping mall na ka daw ka jingorder palat pud jong u trai jong katei ka shopping mall. Bad ka jingleit khang tala jong H&M ka dei halor ki nongrim ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ba leit ha katei ka jaka. Te hadien ba ka la jia kato ka jingleit jong ka seng, ka la don ka jingïapyni bor na ka liang jong u manager ba pynïaid ïa katei ka shopping mall. Bad hadien katei na ka liang jong ki bor pynïaid jong katei ka shopping mall ki la leit buh da ka ejahar hapoh Sadar Police Station. Bad hadien katei na ka liang H&M ruh ka la leit ai da ka counter FIR ha ïa ba dei bad ka bynta, ha ba dei bad katei ka bynta. Te hadien pat de ka la don noh ka jingïakren sngewthuh jingmut na ka liang jong ka seng bad kitei ki bor pynïaid jong katei ka shopping mall. Bad hadien katei na ka liang jong ka seng, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingkular ba kin sa pynhiar noh ïa katei ka dor jong katei ka jaka leit bar bad haduh ki katto katne ki bynta ba ka seng ka la dawa, kata ka long halor ka thungkam thungjam ïa ki trai jylla, ki trai ri, ki trai muluk. Te hadien katei na ka liang ka seng ka dang mutdur ba katei ka kam ka la kut. Dei phew se dei ha u snem 2021 ba ngi la ïoh summon na katei na ka ïing bishar ba don burom ka Meghalaya, ka District Session Judge, District Session Judge, no. Te hadien katei na ka liang ka seng ngi la pyrshang biang ban wanrah biang ïa katei ka jingïasngewthuh jingmut. Namar kumba nga la ong ha phi ba ha ki por ba la dep ka la don ka jingïakren ka jingpynbeit. Hynrei dei halor ki bynta ba ngi khlem lah ban ïoh ïa kano kano ka trai, ka la don ka jingïakynthoh, ka la don ka jingïakawang kti markylliang. Sa na ka liang jong ngi la don hi ka jingkren. Bad ki la don ruh ki briew kiba ong ba, kiba pynshit pynshai, ki la sa kiba ong ba ïa katei dei ban leh beit namar ka dei utei u trai utei u dei ba leh shu leh benami. Te hadien kine kiei kiei baroh na ka liang jong ka seng ynda ka la leit, ynda u trai u la khot ïa ngi, ynda ngi la leit ban ïa pynbeit, ngi leit ban ïa kren, ngi la poi noh sha ka jingïasngewthuh jingmut, ngi la poi noh sha ka jingïasuk. Bad na ka liang jong u trai u la dep ïathuh ïa ngi bad da la ka jong ki khmat ngi la lap ba ïa katei ka 80% ban ai kam ai jam ïa ki trai ri ki trai muluk, ngi lap ba kam jin shuh 80% ruh. Te ngi sngew ai khublei ïa Bah Marbaniang ba i la shim khia halor ka bynta. Bad na ka liang jong i, i la kular ba lada long kaba lah in ai shuh 100% ïa ki Khasi. Tangba kin don ki kam, kin don ki post kiba ki trai ri trai muluk jong ngi kim lah ban trei. Te halor katei ka bynta, halor katei ka bynta jong katei ka dor jong ka bai pynjhieh, i la pynshai ïa ngi ba ka jingbuh ïa katei ka dor kam dei ba i mut ban kamai, kam dei ba i mut ban ïoh nong nangtei. Ka jingbuh ïa katei ka dor ka long beit kumno ban khanglad tang ïa ki kam sniew kiba mih na ka por sha ka por, pyndonkam, kiba pyndonkam bakla. Khamtam lei kato ka jaka da pynpeit kumba ïathuh ïa ngi, ka dei ka jaka ba bun bha kito kiba nongdie madan, ki dkhar die shana, ki dkhar die puri, ki dkhar die, ki wan hangtei kumba ïathuh ba ki wan ban rung hangtei pynkhana ba ki tong, ba ki rah shnong na ki jop, ki tong ki tong um bad ki pyndonkam ha kaban shet lane ha kaban sait ïa ki tiar ki tar bad ba kin die pat sha ki paidbah. Te halor katei ka bynta la pynshai ïa ngi ba na ka bynta ki customer bad na ka bynta kiba wan ha katei ka jaka, i la issue da ki coupon bad lane ki lah ruh ban shu pyndonkam da kito ki receipt kiba thied jingthied ba kin pyndonkam ïa kato ka jingdie bar kaba long free of cost. Bad ruh wat ïa kine ki briew kiba dei ki tourist lane shu buh kumno lane Ma phi kiba thoh kot khubor mo, phi wan donkam tu jaka, phi lah ban shu pyni ïa tu ID jong phi, bad phi lah ban pyndonkam ïa tu jaka. Hadien kita ki jingïathir ki jingïatai na ka liang ka seng, ngi sngewhun ba ngin ïa poi noh sha jingsngewthuh jingmut bad pynkut noh ïa kine kiei baroh ba la jia ha ki por ba la dep. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.